Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ketenat ka koi kia jong ka sarkar Jylla. Kalapin syai, ya ka Khubor balapin mi ha YouTube channel jong ka Batisi TV. Baki dawai bala berat Syah Martin, ha ka arpu kendai terik ujeliu ar hajar arpulai. Kidai ki balakut ka por jong ki, bat amla syu bedang pendan kami ki. Katkum ka jing pensyai balapa da ka Director of Health Services MI. Laong baki ni kidawai, lapan katkum ka jing dawa jong ki district baper. Bat ki jaka sumar, ki badan ha Kylleng ka Jylla. Balabu eki ha Central Medical Store. Kenang mansam habadon kenu ka jing dawa dawai kirki. Hendrai nak ada ka jing wan leng shop jong ka jing pang klam COVID-19 kini ki dawai kala sakun ha Central Medical Store. Ketenan ka koi kia kala pentim baka jing bread ya kini ki dawai ki basnio kadai ka balale katkum ki kendon bat ayo bor na ki bor bahalor. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Ka sarkar Manipur kala a jubab sya ka Supreme Court baka jing akan at mentah Manipur kala kham jai bat kala sedang wan durbyang ka song san. Ka sarkar kala a ya ka jubab hadian baka Supreme Court kala pan jing syai. Na ka sarkar halor ka jing bamla jong ka bantem ya ka jing akan at ka belajar ha ka Jylla Manipur. Ka Manipur kala pha daw Solicitor General Utushar Mehta ban mi khamat ya ka sya Supreme Court. Ka court kalapan jing syai na ka sarkar babalay kamla bantem ya ka jing akan at ka bami ha ka Jylla. Nakikuki la mi khamat daw Senior Advocate Colin Gonzalez kat ba yaki may taypan la mi khamat daw luwang. Ka Rights and Risk Analysis Group kala kerpat ya ka sarkar India bakan penjarino ada ka President's Rule ha Manipur. Namar babro artli ki jaj benriu kata ki jaj benriu kuki bar ki jaj benriu may tayru ki kwa men pen banano da ka President's Rule. Kaya kenhon ka bapen perman ya ka jinglong jingman ha Manipur kala yoi badai setang ka President's Rule ka banla ban wanra biang ya ka syong san ha ka Jylla Manipur. Ka RRAG kala pentem bagladon hadu shispa arphongot ki brio ki balayam bat kumbah nyau phau hajar ngun ki bala petchnong menta na Manipur. Kumbah khat ar hajar ngut kila petch Mizoram lai hajar ngut sya Assam bat shi hajar ngut pan sya Meghalaya. Kat ba ki babun kidang sakut ha relief kan balabu da ka sarkar. Kipat ba kila keni kumbah lai hajar teli ki suloi jong ki pulen bat kumbah sanlak teli ki kuli ki bala syalupi na ki pulen. Kapisa India menta ka syongdor Pyrthei point prasal tingka shi US dollar. Karupi jong ka India teng ka kiyo bat teng ka hian. Habaya ken bat kapisa jong ka US dollar. Kamenshwa kapisa India ka syongdor Pyrthei point not real tingka shi US dollar. Bat menta kalapoi syaka Pyrthei point prasal tingka. Prangut ki koi di khna kila light pen na patong ki khna rin. Ni ka juvenile home na Morena City jong ka Jylla Andhra Pradesh. Kila light pet ha ka sngi ublay ki don khat arngut ki khna ki bala sha set ha ka tika patong. Kidai ki bala le ki kam runar kum ka kam bat bor bat penyap brio. Kila light pet hadien ba kila penpra ya ka kenro ha ka por nyau baje ai men. Ki pulet haduk mentaru kidang thwet ba yok kem yang yaki. Ki khna ki bala light pet ki di basa ha Morena ha Bhin bat ha Shopu district. Ka Israel ka ther namding haketem shipai jong ka Syria kabadan ha Homs province. Bat hakani ka jingja ki ketem shipai bat ki jaka ka baka Syria kala pelang yaki tiarsian bala wanra na Iran kala praphum. Ki shipai ka Syria ru kala pen phai kala ya ka Israel da ka bapen her da ki anti-craft missile hapo upud usam jong ka Syria. Hendrai kini ki anti-craft missile jong ka kila Pyrthei no hasun hendrai amdan lanumano lumsam. Katma pedang ke Russia bat ke Ukraine kala nang jur shu bat ke jing khun ka bajur bha menta kadai ha bilo havrika bat Serbian ka baham ha ka than swatov kishipai Russia kala khun ting e ban yo rong ha ki artli ki sar kata ha Avdika bat ha Marianka ka badan ha ka than Donetsk ha ki te ki jaka kala don bongur kishipai jong ka Ukraine ki bala kalon yam hendrai ka Ukraine ka khamplet jingmut bha ha bakmun kila siat penprai kitam shipai kabadan ha Russia kabadan hakate bat dakis pangut ki shipai Russia kila kalon yam Menteri ramba adu berim jangka Pakistan ubadai ru ukli du jangka Pakistan Muslim League Nawaz Nawaz Sharif
Ula banwan pai biang sa Pakistan mentau snem. Unawa selami na Pakistan hakasnem arzak hakandai banlit sya sumar sa London bat haduk menta udang dan ha London. Dang shen ula khat jingalang yakin nongelam jong ka PMLN Dubai ban keren na kabenta ka election ka ban selong shen ha kategori. Karkum ki khubor blai yolum lai thu ba ula banwan sa Pakistan how nai wiang mentau snem. Kajing iki ha France nakada kujing sya siat yap jong uwe khna bana khanyo snem karta haki pulen kala nang jur shushu. Kipat ba kila tur sya yingsa jong umeya ke El Hayes Roses u Vincent Jeanberg bat kila thang yaki kali jong u. Kani kadai hakapor ba barok shiyeng kidang yot thia lengai. Umeya Jeanberg kalok jong u bat ki khun jong u kila yo ban phet krat no na shadin yeng. Ulakam bakalok bat ki khun jong u kila mensau hakapor bakidang pet kerat na yung lajong. Laingot ki pulit bat uwe usipai kila kelon yam hakajing syahir thma hakile no hakacek post jong ki. Kile no kilawan bongut bat kila kawang dau kurinit hakacek post by dan lang bat ki pulit bat ki sipai. Kini ka check post kabala syahir thma kadai kabadan hazob kabahap ha Balochistan province. Uwe ule no ula kelon yam hakajing asian bat ki pulit ki sipai. Haduk menta empat dan kenu-kenu ka kenhun lekno ka bashim jikit klik ya kani ka jingjang. Ka Czech Republic la shimti menta kum ka president jong ka vice guard group. Ne kata ka bakila tip ungkon kum ka V4. Ketika kenhun jong ki South Kiri kata ka Czech Republic ka Hungary ka Poland bat ka Slovakia. Ka Czech Republic la shimti ya ka kam president na ka Slovakia. Kini ki South Kiri ke baju bujli ya ka kam president man lau snem. Kapali jong ka Czech Republic kala sedang nadu mentau snem u Naitung batkan kut how Jylla la shim snem. Kibabuan kidap da ka jing snolungo. Ya ka jinglet jong he saipan ka China, ujak ma sa Pakistan. Ujak ma de utra jong ka Alibaba group. Ujak ma la sa shimit ha Pakistan ulawan rengkan ban nyawngot ki he spa, sangot ki na China, bat uweipan na Denmark, bat uweipan na United States. Ujak mau la kiara panya kendu iki he sarkar nikila Pyrthei Khubor. Bat wat ka embassy jong ka China, ka badan ha Pakistan ru kam dan jingtip AA ya ka jingman jong u. Ulami na Hong Kong bat ulayan, lingba ka Nepal ban poi sa Pakistan. La shu antat ba ka jingla jong u sa Pakistan, kadai ban seng kam la jong ha kategori. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat entakasni. Khublai.